ka jingmait surok lyngba ïa kane ka khlaw. Hooid, ngim pyrshah ïa kata ka roi ka par, hynrei hato ka District Council ka tip ne em ïa kane? Ki don ruh kiwei kiwei ki jingtei sawdong ïa kane ka khlaw kiba jam mynta. Te kane ka pynlyngngoh ïa ngi ïa kane ka jingleh lehse ka jong u Syiem Mylliem. Bad kaba mynta ngin hap ban wad jingtip kum ka party na ka District Council ka tip ne em ïa kine kiei kiei ki jinglong ki jingman lane. Te hynrei kaba sngewsih ka long mynta ngi lap ba wat ïa uta u maw ban ba kin tip ki longdien mandien lane uba nong sakhi ïa kata ka sngi ym lap shuh hangne. Kane ka dei ka jaka kaba ngi pynlong. Kaba ar ngi ïohi ruh ïa ka jingmait surok lyngba ïa kane ka khlaw. Hooid, ngim pyrshah ïa kata ka roi ka par, hynrei hato ka District Council ka tip ne em ïa kane? Ki don ruh kiwei kiwei ki jingtei sawdong ïa kane ka khlaw kiba jam mynta. Te kane ka pynlyngngoh ïa ngi ïa kane ka jingleh lehse ka jong u Syiem Mylliem. Bad kaba mynta ngin hap ban wad jingtip kum ka party na ka District Council ka tip ne em ïa kine kiei kiei ki jinglong ki jingman lane ki activities mo, ki kam kiei kiba jia ha kane ka khlaw. Namar kumba long na ka liang ka party ngin ym shah da lei lei ruh em na kane ka khlaw kan jot lane kan duh noh. Namar ka ngi ïakhun namar ki longdien mandien ki jong ngi. Lada lehse ka District Council bad ka Hima Mylliem kiba shimti hadien ba nga la ïehnoh kum u CEM ki la bud dien ïa kane, nga tharai kan ym kut kumne, ka la dei ban don kiei kiei kiba nang pynskhem, pynitynnad bad pynbhabriew pynwandur ïa kane ka khlaw. Te namar kata ka daw nga shim ïa kane ka kabu ha kane ka por ban kyrpad ïa ki nongïalam shong shnong kiba don ha syndah jong kane ka shnong, ki nongïalam shnong, la ka long ka Langkyrding, la ka long ka Mawpat, la ka long ka Gofling, la ka long ka Mawlai, ba ki kin shim ïa kane ka khlaw ban shim ïa kata ka jingsngew long trai, ban sumar, ym dei ban pynjot. Ym dei ban shim kabu ban ïa ïoh jaka, hynrei ban sumar, ban pynneh, ban long kita ki real custodian, ban aiti pateng ïa ki longdien mandien ba kin ïoh ïa ka benefits lane ka jingmyntoi na kane ka khlaw. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ngi lap ïa kane ka khlaw kumba ka long. Te ngin pan ïa ka jingpynshai, ngin thoh sha ka District Council ba ka District Council kan pan jingpynshai na u Syiem ban jubab kiei kine ki jingtei. Bad kaba kham sngewsih ka long ba ngi ïoh ïa ka jingtip na ka khubor bad ka tyllong kaba thikna ba ki don ruh ki MLA kiba ïoh jaka hangne hapoh Law Mawpat, kaba dei ka Law Syiem kaba ngi la pynkylla Law Adong ha kata ka 22 tarik jong u Jymmang 2014. Ïa kane ruh ngin phah tohkit na ka liang ka District Council na u Syiem Mylliem, ka dei ne em kata ka jingshisha. Lada mynta phi la ai ïa uwei u MLA mut nangne shakhmat, kita ki MLA kiba don ka bor baroh kin ïoh jingmyntoi, kin ïoh jaka hangne. Te nga sngew ka la dei ka kamram hi ngi u paidbah ba ngim lah ban pdiang ïa kiba kum kine ki jingpyndonkam ba ka la ïa ka bor. U paidbah mynta ba un ïoh jaka nongrim ïing ka jwat mo, bad ka eh shirta jingim ba ngin ïoh shi lyngkot ïa nongrim ïing. Hynrei mynta ha kata ka nongkynti jong ki longdien mandien phin leit ban ong ban sdang ban sam jaka ïa kita ki MLA, ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Te ïa mynta hi ngi shu don tang katta ban ong, bad ngin dang ïai bud dien, bad ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingwan jong ka Voice of the People Party ban synshar hapoh District Council, ngi don ka jingkyrmen kum ka party ba ngi lah ban pynskhem ïa kaei ka jingthmu kaba bha kaba ngi don namar ki longdien ki mandien ki jong ngi. Te khublei shibun. Te ngi sngewthuh phi la long kum CEM ha kato ka por de, la don ruh kata agreement ba ki sign ka Hima Mylliem bad ka District Council. Hato phi i ne em ba kane ka jingpynpra lane ka jingweng ïa kine ban pynbha ïa kine, ki la weng ne, ki la lah ban weng ne ïa kata agreement ruh? Em, kin ym lah ban weng ïa ka agreement. Lada ka dei ba ki kwah ban weng ïa kata, ka la dei ban don ka procedure kaba biang lane ka lynti. Kin hap ban thoh sha ka District Council. Bad ïa kita baroh ngi hap ban tip. Hynrei kumba ka long hi kato ka agreement ka ïeng. Namar ïa ka agreement la sign, ym dei tang u Syiem bad u CEM, hynrei ryngkat ki myntri, ryngkat ki officer jong ka District Council kum ki sakhi. Te bad kumba ka long ym don hi ruh mano mano ba ujor lane ba contest, ba ïaleh pyrshah mo ïa kata ka rai hapdeng ka District Council bad ka Hima Mylliem. Te ngi shu i ki dak ki shin ba ki long kumne. Te mut ngin ym ailad na ka liang ka jong ngi kum ka party. Bad ka dei ka District Council ka long katkum ka constitution, ka dei ka mandate jong ka District Council, ka dei ka responsibility jong ka District Council ban pynshlur mo, kumno ban pynneh pynsah ïa ki khlaw kiba tap da kata ka concept lane ka rukom pyrkhat u Khasi ha ka rukom ki law adong, ki law kyntang. Na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi.